Shah pynliem gini ki tim he haka juk ke sngi bat Shah rem ja burom ke Real Madrid haka Atletico Madrid tengap dan sopai pi ki parlok Shah kana ke channel bat lada pi ngotona ia ki Khubor Football haka ne ke channel ngau haban subscribe like bat share te hoi parlok haki jingi le kai Premier League hapdeng ka Brentford persya ia ka Man United kalamat ia ka namrem da ka ba ka Brentford kelala ban pynliem ia ka da lai lui kur kibala thep da Thiago Arteli bat Ujensen kawai kat ba ia ka Man United lai yo ban thep da Sheshko bat hakane ka jingi le kai Bruno Fernandes ula Messi ka penalty kat ba haba phai pat hakawe ka jingi le kai hapdeng ka Chelsea persya ia ka Brighton hakane ka jingi le kai ru ka Chelsea kalamat ia ka namrem da ka ba kala Shah pynliem da lai lui kur Padahal ia kita ki gol yo ban thep da Welbeck Arteli badu di koi per kawai kat ba ia ke Chelsea yo ban thep da Enzo Fernandez kawai badai haka menit ka basan peu lai ka Chelsea kala hapan yele kai da peu ngot siliang namar ba player jong ka yo ia karet ka bat Shah pan kut no ka Liverpool kum kata ka unbeaten haki jing yele kai jong ka da ka ba ka Crystal Palace kala bat poin ka bat pynliem ka da ar lui gol Henry wala kataro ka Liverpool kadang bat hi haka kerdan ka banangkong hakami ikin pon jong ka Premier League da ka ba kali yo ban kamai da khatsan point bat haba phai pat nakaliang ka Man City persya ia ka Burnley ka Man City kal yo ban Korea ka namjok leng ba da san lui gol bat ho ye gite ki gol yo ban tep da Erling Haaland Arteli bat Arteli ki ki on goal kibala tep daw Steve bat kawai Nunes kat ba haba phai pat haka jingi le kai Madrid derby hapdeng ka Atletico Madrid persya ia ka Real Madrid ka Atletico Madrid kalala ban penkeng ia ka jingi le kai unbeaten jong ka Real Madrid da ka ba kalala ban tep keput ia ka Real Madrid hadu san la arkul te hoi perlok haka jingi le kai jong ka last step ka Atletico Madrid kalala ban lam khamat chua da shigul ya ka Real Madrid haka menit ka ba khasau Andre haka menit ka ba arpusan Kylian Mbappe ulala ban phai ya ka te ka gol bat haka menit ka ba lai pun riu ka Real Madrid kalala ban lam khamat da ar loi gol lang ba ka gol jong Arda Güler Andre haka menit ka ba sausan plus lai usorlo ulala ban phai ya ka te ka gol bat haka ne ka kelas step kini ki gol kilane hi kumju Andre andalawan phai biang syaka kelamit Alvarez ulio ia ka penalty bat ulala ban thep ia ka bat haka menit ka ban riu phulai ulio ban thep ia ka gol ka babut jongu lang ba ka free kick ka ba itanat pha bat ia ka gol ka basan layo ban thep da Griezmann ka ba belong ia ka Atletico Madrid ban job da san la ar gol te hoi perlok ka ne ka jing Shah rem jong ka Real Madrid kala pelong ia ka Barcelona ban yo ia ka chance ka ba he ban kini pas ia ka Real Madrid hakami ya khen pon jong ka La Liga lada kala ban job ia ka jingi lekai menta kami persya ia ka Real Sociedad kaban sai lekai shipeu ba je menit namar ka Barcelona kadon haka kerdan ka bar da ka bakali ban kamai da kan reu pon kuble shibun